Ka Seng Samla Shnong Nongkylla Khasi, mynta ka sngi ka 29 tarik Nohprah, ka la pynlong ïa ka program Youth Week lane ka taïew lehkmen ki samla, ha ka jingïalam u President ka Seng Samla Shnong u Samla Mintu Lapang, ha ryngkat u President ka Sports Club ka Shnong Nongkylla Khasi u Samla Rijip Lapang, lem bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka Seng Samla Shnong. Ha kaba ka jingthmu ban pynlong ïa katei ka program ka long hi kum shi bynta ban kyntiew bad pynshlur ïa ki khun samla ba kin mih shakhmat la ha kano kano ka bynta. Bad ha katei ka program Youth Week lane ka taïew lehkmen ki samla, ki la pynlong da ka jingïalehkai sports, ba kynthup ïa ka badminton, penalty shootout, bad kiwei kiwei. Bad ha katei ka jingplie ïa katei ka program, la wan ban plie da u Bah Jimberson R Marak uba long ruh kum u kongsan, la ïasynran lang ruh da u Samla Jenuel Khongkliam, u President ka HANM Byrni Circle u Samla Ajit Makri, u Rangbah Shnong katei ka shnong u Bah Paimon Syngkli, u President ka Seng Samla Shnong u Samla Mintu Lapang, u President ka Sports Club Shnong ka Shnong Nongkylla Khasi u Samla Rijip Lapang, bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka Seng Samla Shnong, ki longkmie longkpa, lem bad ki khun samla. Ka don ka mynsiem shisha rangbah ban ïa shakri ïa paidbah, khamtam kine ki seng samla mo, kine kiba don ba sap ba phong. Te barabor nga ju leit ju wan khamtam hapoh kane ka constituency la jong. Te nga ïawer ïa kine kiba don ka sap ka phong. Man ka por nga ïawer. Kam don ka jingmut ïa lade ban ïaleh kano kano ka long politician ne politics ne ban ïaleh contest ne ban kano kano. Tang ba ka sap ka mynsiem ka jong nga tang na ka daw ba jingai U Blei ïa nga ba kano kano bym don jingthmu ban ïaleh kano kano ka kam ma kane ka don ka mynsiem ban ïa kyrshan ban ai mynsiem kine ki paidbah. Khamtam ka duk ka rangli mo kine kitai. Te ka kongsan mynta ka jingthmu jong nga ka pynsai ïa phi ba kine ki samla nongïalam samla jong phi kane ka shnong ruh tip ha kaei ba long ka jingthmu jong nga kum Jimberson R Marak. Te na ka daw te ïa nga ruh khot sngewbha hangne ban pynwan kum chief guest khnang ban pynsngewthuh lem, pynsngew lem shnong jong ngi, wan ïuh kjat lem shnong jong ngi khnang ba long kum marjan ma kane long marjan shnong, marsyndah shnong jong ngi Nongkylla Khasi bad ka Rangsakona de. Te nga ruh sngewkmen eh, te kum kane ka lad nga ïoh kum para shnong mo, para thaw, marjan marbah, khamtam hangne de ngi baroh kine ki naduh longkmie longkpa bad kine samla, khamtam kine nongïalam kine ki seng bhalang ngi don syndah syndah bad nga, nga ruh ba ïatrei kano kano ba barabor ngi ju ïatrei lang kam im kam ïap im lang sah lang ki baroh. Te nga sngewtynnat eh ba long ba jingkhot ïa nga hangne ka shnong jong phi Nongkylla Khasi. Te nga long kwah pynpaw lem tang kata long ba kumba pynpaw mynne u Ajit Makri paralok jong nga. Te sngewbha ki samla ba don ba sap ka phong, te wat nym buhrieh kata ka jing ka sap jong phi. Te nga don kata ka mynsiem ban ïalam ïa phi, ha, ban kyrshan ïa phi. Ki bun ki jait ka talent ba la la ka jong ka don ha ka shnong jong phi ruh. Te nga jingkwah jong nga mynta ban pynpaw ïa phi ruh. Te nga ruh tip hi kane ka shnong jong phi ruh long ba ka don kiba nong rwai ruh ba don, ba nang ban shad ruh don, ba don ba nang ba jait ba jait. Mo, te kita baroh khoit nga phim dei ba jngai, ngam dei ba shong ba sah jngai bad nga. Kumba long mynne Bah Ajit Makri pynpaw. Ha, namar ba mynta at present ruh ngi dang ïa shooting music video, dang shna film. Ha, te ngi kwah ba long ba phi mih lem ma phi. Haba mih lem ma phi kum nong artist mo, kumba long ba puron lane kum singer ne kano kano ka long ba phi don ka talent ke. Te nga kwah beit kata long ba kyrpad ïa phi, kwah kyntu ïa phi, te wat nym buhrieh ka jingkasap ba don jong phi. Te balei ngi long ba nga kyrpad, balei nga tur baroh jrang kawei ruh ba nga kwah bha nangne jrang jong ngi, baroh constituency jong ngi, long kwah ba mih nangne ka dong jong ngi ke. Te namar ba ngi dang shna film, kam don re na poh jrang constituency, kam don kawei ruh actress, kam don re actor. Te ngi kwah ba long mih beit nangne ke.